ngam dan thale ban batai ya to jing sawa ka bacham ngam dan thale ban ngam la hiru ban bure ya ka ei ka bau play ko ban pau ha ka jing em ka jonga ha ka lenti shopot Damascus kata ka de ka jing ya to ka jong pol upol ulay to namar ulay hidupa Yohanes ulay alap ya ka ni ka kentin panong Ko kikun Israel, ko kipadang kijong try, usyang hagari kau benong, to kala kabomod na bagay hima gibeneng galajan. Kat bau Yohanes udang yang lap yang kene kekentian, ujisu udang sab jar, udang sab jar. Padai tan hadoba ujisu oleh Yohanes ko kubor, balaang bayaw Yohanes ng Pembaptis lakay kle yo baru Jisu akum kada kapor ang yang isenran yang ene yalap yang kekentin kabau Yohanes ulay yalap baru Jisu sedang panyalap yang kejuk kekentin jong Yohanes banaong to telah kabomot nabaga hima jong gimenang galajan kan bau Yohanes udang Jisu hagakti kejong Yohanes ban pendap ia kata ia kabau belai lakhat na kabentang kejong Henry andau la tiap bayu Yohanes la depan Christ ban Jisu sa penpot ia kini kejing yalap kejong Yohanes ban to kelah kabamon ban kapalan kejong belai hado kini kisini ki baranta kadang jeng hagani kejong kanong rem ban yang ki prawangai panigi bomdai ki prawangai banong to kelah kabomot nabakai hima jong ki beneng kawajan hai no lagi pop ke jongpi eno ayagi do ki kam ki ba phila jule paro si kata eno hare kapno mot na preng ke jongi kabangi lasnu thu bat kabangin priang yakani kadamot na preng ke jongi bangin sim serius sisa yang kata cingklah ke bomot pan dalam yang kata cingkot wang kalah ke bomot kot cingkot madu kata lang ke donot ke jongi bagi ei ke bangalo jule anum lesu kata ke cingkot ke jongi babon na preng ke jongi kau ke praw ngai ki bala jam pan pendam yang ke cingklah ke bomot token mau yang ke kawai bahaka to ke ski jong ke cingklah ke bomot ke jongi pela dap pan yang te yang jutang bat ulay. Pila jam banyate ya kejutang bat ulay. Ban na do menta kasmi ngan nom le show ban ngan nom paidin show na gane ka pong. Umala hiru ulong baru tao angel kejutang ha ubam kilios no. Ha to kasmi ka ba pila kala ka mo pila te kejutang bat ulay. Tan o angel bala record ya ka to kecingnya te pular ke jompi wat ulai utao o angel ka we kesni on sa pule ban on sa plate ya ka kecingnya te jutang ke jompi wat ulai ha to pila pen kene ya ka sos kular ke jompi wat ulai prawngai ai pagani kecing pen kre ke jongi ya kecing wan nom breu ke jong Jisu ha gane ka perthai ka pamata ai bangen pen kret yang kedonot ke jongi ban yesiam ya lau nong penin ke jongi naru sedang jongi ke jinsen naru ke music team ne kala yalam ya kecing ruai ngale yosngau pen kret ba pen yesiam ya kata kecing wan ke basin ke jong Jisu nyem dai shu ban pen kret satang ya kata kecing kin mau ya ke bau Jisu na de panwan Henry kala day ka por yangi bangin pen kre no ya kata kapan sawan pa kau do men ai jing hen hak mat ke jong play ke jongi kau do men ai jing hen ya khamat ke jong play ke jongi Yohanes nong pen baptis habau ai ya ka we ka kubor ka ba e pha yos Herod abau yaus Herod kos kali ka jingle ka chombe ka lalong ka babakla namar balo shim ya ka tanga ka jong para ka jomu u Yohanes u ai ya ka
jing maham na ka bentaus herat Henry kene ka lok klim ke jong herat ka bo pan ka sakya ha ka donward ka jong ka komno ban ben no ya une Yohanes nong penbaptis namar bolo keren bersyak ya ka pop ka baki gilale yo ton na pre ka jong iro ko ki pra bangai abang ini osngau ya ko khumor ka ba ka ba ta ya ka sem jong ka jing em ka jongi cho bangila thmu ban ben yap ya no re ya no daki tien ki bangi keren badaki kam ki bangi le Om dei bangi penyap yo Yohanes menta. Om dei show bangi penyap ya ki nong yang ya ka tien ke jong play. Henry ka bama galon bangi la penyap ya u Jesu u belong u kun ke jong play. U Yohanes nong penbaptis u ong shushu yang itu ki Parisi pan ki Sadusi. Lada pim say yo so jong ke jingala ka bomon. To tip menta u play u lok thau ya ka wai u lok thau ya ka wai ha ki thiet trong tao bieng u bom say so ban pom no yo u ban khet no yo u ban thang yo u sha ka lawar ding pong u Yohanes ya ki ne ki Parisi ki bo wan cha ka jingala ka bo ban ki chong ka nga ka chong u herat kalau tahu yau Yohanes ban penyap ban dah kau white lam nak rendang ke jongu. Kam lelai u Yohanes u ong lagi penyap yang dengan lecah ke burung ke jong play. Ban lara ya ke klik ke jong Yohanes dah ke kena ha ke peliang ban lec pen i house herat ban ha ke tengah ke jongu. Kalong ka ba mayo ba ha ka sngi ka ba khaddo chong ka jing ya shem ka chong yo trai Jesu ha ka jingwan ka ba asin ka chong yo ba Jesu menta ola thau ya ka wailam na ka rendang ka chong ban apno ya ka rendang ka chong ban brat sa ka chok ding ka ba sha hai yo ba play ka ben kre yo angel ka chong ban ra ya ka kre ka chong ban le brat sa ka chok ding ka ba sha hai Prau ngay, ai bagani ko kumor, chong ka jing ban kre ka chong ya ka jing wan long breu ka chong Jesu, kan ban thamai por ya ka jing em ka chong a ka chong pi, nang le sa kman abang ipule ya ka tien ka chong play, dongen pule bat ngin testar ya ka, yen pa ya ka tien ka chong play ka ka bat kan a ka tien ka chong play, bat pule hanta, ben ngam jeleo hanta, ben damret ya la dia khmat ka chong play. Ya sai bat pan bor na play langi long ki breu ki batalan ki badu na ke jingmot ke jing parkhan ke jongi Henry play kun is nay ni abo bol u ya kan do ya ke jing ke jing em ke jongu ula tuai ya play wang to ai ba ke jing kan wai no na Henry play u jubab yo boleh ha ke siti ke jongu ka ba a sa ki nong koren Ublay ujubam yu marte u ang haba ka jingai ka junga ka dapiang ya me balay me kyang bat me ong ya kata bat haba bol ole snow ya kata ka jingong ka jong play ubol ola ong la ka long komno ru ya ka gerdeng ka jong try ngan pen kraw lagi breu ki pen ya lagi breu ki pen Langa long uberduk ubaranli, langa long ngan no syapting, ngan jeng ban kraw, ya ka gerdeng ka jong try. Ngan jeng ban kraw, ya ka gerdeng ka jong try. Praw ngay, pon na pleng ka jong ki bal pendap ya ka jing baptis.